Kapan kat kadai ka wei ni ki dokumen ki badon kam jong ubriu. Wei po wei ubriu bathiap pisan ne sei pisan abang. Palat ya ka san pheo hajar tingka udon kam banwan ra ya ka pan kat. Pan kat kamot ka personal account number jong uriu shimet ne unong shoshnong sha ka income tax. Kane kalau ka jing patha jong ka sarkar ka ba unong shoshnong jong kari udon kam bandon la ka pan kat. Na ka banta ki jing don kam jong u haki babon jai ki jing don kam haka jing im bamala ka singi. Kat kum ka kendon ne section arspa nya pu RB jong ka income tax a kat khandai spa henry puai unong shoshnong kari India umla bandon palat ya ka wei ka pan kat lada udon palat ya ka wei ka pan kat kata ungat haka kuna ka ba shipeu hajar tengka ka ba om don jing map. Hakini ki singi ki bamanta ki jing don kam ya ka pan kat ki lanang jur haki babun jai ki jing don kam jong unong shoshnong kari ya ka pan kat la pandon kam haki babun jai ki jing don kam kham tam haka siu ka tada wat habang idon kam ban renew yak insurance kali ngidon kam ban wan ra ka pan kat khanang ban pen state ya ka kam haka barenew ya ka insurance kali ka income tax kala pen kelai ka design jong ka pan kat dangshen ki pen kat bala issue da ka income tax haki snam ki baben shwa kam don ya u QR code bat don tang ka sharp jong ka sarkar Henry ki pan kat ki bala design ne pen kala da ka income tax dangshen ki don ya u QR code kapor kan poi ba ki pan kat ki bom don ya u QR code ken om ya kam shu ba don kam ban pen kala ya ki ban yo ya ka pan kat ka badon u QR code la ban pen thamai ya ki pan kat ha kino ki jaka apply pan kat ne ha ki CSC ya ki bala tip kum ki common service center lane kita ki bala tip ru kum ki digital seva ki badon ha keleng kari hasor ne hanong kendong Shushu ki kot badon kam na ka banta ban pen thamai ne apply ya ka pan kan kilong ban pen shisha ya ka durkmat ban pen shisha ya ka sngi kha bat ban pen shisha ya ka jakasa jong u ne kanong apply pan kan ban pen shisha ya ka durkmat jong unong apply pan kan don kam ban wan ra arteli ki dur passport size khnang banta ka phom apply pan kan ban pen shisha ya ka jakasa unong apply pan kan udon kam ban wan ra ya ka epi ka Aadhaar card ka passbook ka kad gas ka bil light ka bil telefon bat kwe ki kot ki bala issue da ka sarkar la ban pen shisha ya ka jakasa shushu ban pen shisha ya ka sngi kha jong unong apply pan kan don kam ban wan ra ya ka birth certificate lane ka certificate school ka Aadhaar card ka voter ID card ya ka bala tip kum ka epic lani kano ka ID bala issue da ka office sarkar lada ude ubatre hakikam sarkar don kam ban wan ra ya ka wei na kine ki bala ong haneng lada u ne kanong apply pan kat kim don ki kot ki sla ki babyang ban pen shisha ya ka sngi kha jongki kila ban le shaw nong ya sai an ban ya rap ya ki na ka banta ban le affidavit khnang ba kin la ban pen shisha ya ka sngi kha jongki kumta ba gila ban apply ya ka pan kat haki por menshwa ka shimpor da kita yau bat ki banai ban yo ya ka pan kat Henry haki de ki sngi ki bamenta ka income tax kala pli ya kalat panyo ya kapan kat tang haki kenta kata ya kito ki badon kam kerki ya kapan kat ban apply ya kapan kat ban yo akaju kasngi pila ban wanra ya ka Aadhaar card bat ka mobile number ka bala dep link bat ka Aadhaar khnang ban yo ya OTP neuta ubala tip kum one time password la neu number wala pandon kam tang shisin hakane kar kum pin yo ya kapan kat apo ka shisngi lada pidon ban kali ne kwa yo jing tip shushu gumno ban yo ya kapan kan pila ban to comment section kuble ya pi baro